India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka khubor kaba sngewsih, u kyrtong ka United Democratic Party, UDP, u Bah HDR Bajuyakhot u Mahehdon, u la khlad noh mynta ka sngi ha ka 20 tarik u Rymphang 2023, ha ka por kumba 5 baje eiei. Ha ka jingïoh jingtip la ong ba u Maheh HDR u khlem don kano kano ka jingpang kaba jur ban ïa ka met jong i, hynrei u shu don tang kaba ïong khlieh, hynrei ym tip pat kaei ka daw ba u la khlad noh kynsan. Ka Sohiong constituency baroh kawei ka la lyngngoh bad kyndit, namar ha kine ki sngi u dang shait dang khlaiñ, u dang pynlong ïa shibun ki meeting ha kaba ïadei bad ka election jied nongmihkhmat, namar u dei uwei u kyrtong na Sohiong constituency ban ïakhun ha kane ka election ba mynta. Hynrei kynsan kynsan mynta ka janmiet la ïoh khubor ba u Maheh HDR u la khlad noh ha Bethany Hospital, Shillong.